Iwelljohn ramset ubalamare kat kendai minit san pulai point saufa ar second but ga Kyntimon marwin ka balamare ar pulai minit ar punriu point san fu kendai second kilalong ki arngut kinong mare athong ki balapoi sha ke jingjob ha ka lempong ya mare ka balatip kum ka run for unity ka bahnriu kilometers ka balapnlong de ka office jong u district sport officer southwest khas hills rengkat ka jinge trailang jong ka district sport promotion society southwest khas hills district Kate ke jinga mare thong ka lalong shibenta jong ka jingkan ma buram ya ka sikha ka bashispa sau punyo jong usardar Vallabhbhai Patel obalong home minister banengkong but deputy prime minister jong kari India but kumjo ru ka jinga ke ya ka rashtriya ekta divas lani ka national unity day ya kini ke jinga mare la sedang na flau jong ka circuit house shayo maulen jakrem but lapunkut biang ha ka jaka basdang ha ka barki spangut ki khna but ki samla chinrang but kinthei kilawan banishim benta Ukongsan ubalashim ia ka benta ban kawe ia kalama jong ka jingsdang ia ka jinga mare thong udai ustip fort Marwen assistant extra commissioner southwest Khasil district hangat ka jinga don lang oba box imle PTI jong ko office u district sport officer southwest Khasil district bat kiwe pat kinong job balayo pdiang ya ka kusnam kilong ka daplin wa lang ka blamare ar pesan minute live r point san pekndai second but ka banda sharai Marwen ka blamare ar pesan minute san pau point riu pulai second ki bedai jong ki kenthai nangta sha ujom sing star ramset u blamare ar pau minute khatsan point kendai pusau second but u oban shan nongrum u blamare ar pau minute lai pesan point sau punyo second ki bedai jong ki shenrang hakani gasngi layo ru ban sam ki khusnam kerpang kata sha u stilin jerwa u risuk lang lengdo u kudup lang kharja arin u edmon walang but ru u swanding maulong kumju ru sha ka iban dari shisha kharwanyang ka wonderful jerwa ka ikintiu shisha ramse kanai ban shai kharja arin but ka kongkmoin walang Sadar Vallabhbhai Patel badai mensuam i namta baong namta unity di namta ka jingya long kawai i mensua ku mangitip nyepsan sene mensua u Sadar Vallabhbhai Patel pen isya baka jingya teli ba ngnya long kawai lang ka India ki ri bagai ki state ki barang sa ki bangkok banjeng India pen iba ladang ya long lang kawai katnu ngin kham klan habang iyang paksa yan yun kapat Thailand ni aku jong la jong ro te kom nantang ni kum kaji kan mau buram ingin pen isya bang yun ni along united ni along kawai kata bang ni along hasimong thau ni along ai ro ni yawan ni akmat ni yawan mang ni manesim bata man pen isya bang along ki betali apa kan ka district jong ni te ngambat slam issue renga kit bokir ruang ni baro ba kamplian ada fi job le firam ro kamplian ka jingsim bata da kamansin kajing yale ka bakong santam te tangini tim maknet kubesibun all the best barang